Kyrpen phi la tip every Sunday ngan wan live ban check ïa channel jong phi, te mynta sngi ruh nga la wan live. Te kyrpen ngan check ïa YouTube channel jong phi, lada phi kwah ban bai pisa da kane YouTube te kyrpen phi lah ban comment, ngan check ïa channel jong phi mo. Te ino ino ba don ha live channel checking video friend, lada phi kwah ngan check channel jong phi, sngewbha ban comment, ngan check channel jong phi ha kane laptop jong nga. Te ino ino problem ba don hangne ha channel jong phi friend, ino ino problem ba don ha channel jong phi friend, ngan ïathuh ïa phi ta problem, te phi lah ban solve ta problem te. Lada phi kwah ngan check channel jong phi friend, sngewbha ban comment. Nga la wan live te mynta ngan check ïa kane channel jong phi ha kane laptop jong nga. Ino ino ba don ha live channel checking video friend, lada phi kwah ban long YouTuber, te lada phi kwah ngan check ïa channel jong phi, sngewbha ban comment friend, ngan check ïa channel jong phi. Te I hope friend phi ïohsngew voice jong nga, lada phi ïohsngew voice jong nga, sngewbha ban comment. Lada phim ïohsngew te lai comment da mo. Ino ino ba don ha live channel checking video friend, lada phi pat like te sngewbha ban like ïa kane video. Sngewbha ban share kane video ruh, te lada phi don friend, lada phi kwah ban long YouTuber, nga la shna video mynne, kawei video, hato video nga la pynsngewthuh ïa phi ngi lah ban kamai pisa na YouTube. Te bun ha ki briew ki kwah ban kamai em, te bha ita kane video friend. Lai tylli, iwei lada phi kwah ban kamai pisa na YouTube, phi lah ban comment. Iwei lada phi don question shaphang YouTube, shaphang ta ruh phi lah ban comment. Te ino ino question phi don friend, phi lah ban comment, ngan solve ïa ka question jong phi ha kane video. Te sngewbha ban comment lada phi kwah ïa kata, lada phi kwah ban tip. Te ngan check ïa channel jong phi ha kane laptop jong nga. Te ngan pynsngewthuh ïa ka problem jong phi mo. Te mynta nga la connect ïa kane laptop jong nga. Te sngewbha ino ino ba don ha live channel checking video friend, lada phi pat like te sngewbha ban like, sngewbha ban share kane video ïa paralok jong phi friend. Te ino ino ba don ha live channel checking video friend. Lada phi kwah ngan check channel jong phi friend, phi lah ban comment ha kane video. I hope friend phi ïohsngew voice jong nga, lada phi ïohsngew voice jong nga sngewbha ban comment, hooid ba nga ïohsngew voice jong phi. Ino ino ba don sngewbha ban comment lada phi ïohsngew. Te lada phi pat like te friend, sngewbha ban like ïa kane video, sngewbha ban share kane video ïa paralok jong phi friend, namar phi la tip kane dei live channel checking video, ha kane ngan check ïa channel jong phi. Te lada don ino ino problem ha channel jong phi friend, shaphang ta ruh ngan pynsngewthuh ïa phi ha kane video, te sngewbha ban share ïa kane video, sngewbha ban like, baroh ban like ïa kane video ruh. Lada phi pat subscribe re friend, sngewbha ban subscribe ïa kane channel jong nga. Te nga la connect ïa kane wifi jong nga ha kane laptop jong nga. Te sngewbha ban comment friend, ino ino ba don ha live channel checking video, sngewbha ban comment lada phi kwah ngan check ïa channel jong phi, sngewbha ban comment. Te lada phi pat like te friend, sngewbha ban like ïa kane live channel checking video. Te lada phi ïohsngew voice jong nga friend, sngewbha ban comment. Hooid ba nga ïohsngew voice jong phi, ngan connect ïa kane internet ha kane laptop jong nga, te ngan check ïa channel jong phi ha kane laptop jong nga mo. Te mynta nga la connect ha kane laptop jong nga. Te ino ino ba don live, mynta don ar ngut briew ba don ha live channel checking video friend. Lada phi kwah te phi lah ban comment, ino ino question phi don phi lah ban comment, ngan pynsngewthuh ïa ka question phi ruh. Te don ba comment, hooid ïohsngew voice jong phi. Te peit friend, namar don marwei te ïoh, ym lah bha re ban ong mo, namar nga ngam tip re ka channel, lada ka channel jong nga, lada nga wan live ruh nga lah ne phi ïohsngew ne em voice jong nga, namar nga don marwei hangne te ym lah bha re ban tip shaphang kata. Te ino ino ba don ha live channel checking video friend, phi lah ban ong, phi lah ban like ïa kane video ruh, te lada phi ïohsngew voice jong nga, sngewbha ban comment, hooid ba nga ïohsngew voice jong phi. Te mynta nga la check ïa kane channel jong une u. Peit friend, lada phi comment, sngewbha ban comment ba best ba best. Lada phi comment beit friend, ngam lah re ban khreh ïa kane live, ïa comment jong phi, namar channel jong nga mynta la monetize bha ita. Lada phi comment i Ini comment ba lada iwei i bru ki peit comment jong phi da kim sngewtynnat lada phi comment kumta, te ka comment jong phi kam ïohi re. Peit mynta hani ruh ka la thoh sa disconnect hani ha live channel checking ka la thoh kumne. Te baita comment ini comment ba phi kwah, lada phi comment ïa ta comment, te ta comment kan ïoh jingmyntoi ïa kiwei i bru ruh comment kumta. Te ani dei live channel checking video friend, lada phi kwah ngan share channel jong phi, phi lah ban comment ha kani video da ngan share channel jong phi ruh. Ino ino ba don ha live channel checking video friend, phi lah ban comment, lada phi kwah ngan share channel jong phi, phi lah ban comment da ngan share channel jong phi. Te don uwei une u kyrteng jong u, u Dakhar Sambun, u comment u ong hooid nga ïohsngew. Hooid bah, khublei shibun Dakhar Sambun ba phi comment, I hope mynta nga la tip ba phi ïohsngew voice jong nga. Te khublei shibun ïa kata. Te ani live channel checking video ka leh kumne ne. Kam bait te ma. Kam bait te ïa ni live channel, mynchwa nga shon kumne te kan long kumne mynta. Ap ngan leh chwa ap 1 minute mo ngan jingjar ba to, namar dei marwei nong, ba ita jingjar ba da long kumne. Te friend nga ym lah shuh lada nga leh biang te nga hap off ïa ka live channel checking video. Te kumno lada phi kwah ngan off biang ïa kani live channel checking video, ngan wan live biang da kawei. Lada phi kwah kumta te sngewbha ban comment namar kumne phim lah re ban peit namar ha phone jong phi nga long nga i kumne nong, ha phone jong phi ka dei kumne. Te baita lada phi kwah sngewbha ban comment, wan live da kawei ne, te ngan wan live da kawei. Namar kumne de friend phim lah re ban sngewthuh ruh. Nga la ïohi ha laptop jong nga ruh nga, laptop ka don kumne, ka face jong nga ka don kumne. Te balei kumne nga ruh ym sngewthuh re. Ka wan tang half hi de hangne. Te friend, lada phi kwah sngewbha ban comment, lada phi kwah ngan off ïa kani live channel te ngan wan live biang da kawei namar ani nga i nga wan live kumne te phim lah re ban sngewthuh nong. Te sngewbha ban comment friend, lada phi ai permission te ngan off ïa kani live channel te ngan wan live biang da kawei namar phi la ïohi long kumne te mynta ha kani ha mobile. Ym lah re ban peit ruh. Nga la ïohi ha laptop jong nga ka long kumne te sngewbha lada phi ai por ïa nga tang 2 minute te ngan off ïa kani live channel checking video te ngan wan live biang da kawei. Ino ino ba don ha live channel checking video friend sngewbha ban comment lada phi ai te ngan off ïa kani live channel checking video namar kumne ym lah re ban sngewthuh em. Baita. Te sngewbha ban comment friend lada phi kwah te ngan off ïa kani live channel checking video ngan wan live da kawei. Ngan wan live biang mynta hi kan shim 1 minute. Tang ba lada phi ai permission te ngan off ïa kani live channel checking video te ngan wan live da kawei. Te ino ino ba don ha live channel checking video friend sngewbha ban comment lada phi ai permission. Te nga la ong phi ni dei live channel checking video. Ha kani ngan check ïa ka channel jong phi. Te lada phi kwah ngan check ïa ka channel jong phi, phi lah ban comment ruh ngan check ïa ka channel jong phi. Ino ino ba don mynta mo. Te lada phi pat like re friend sngewbha ban like, phi la tip every Sunday ngan wan live te ngan check ïa ka channel jong phi. Te mynnin ruh, mynnin la upload uwei video ruh nga la pynsngewthuh ïa phi ha utu video ngi lah ban kmai pisa na YouTube. Te nga la pyni proof ïa phi ruh. Te lada phi pat peit ïa utu video, lada dep ani live channel checking video te phi leit peit ïa utu video. Ngi lah ne em ban kmai pisa na kani YouTube. Lada phi peit ïa utu video em, phin sngewthuh beit o ngi lah ban kmai pisa ne. Te ino ino ba don ha live channel checking video friends, sorry namar phi i ka live jong nga ka long kumne. Nga la i ha laptop ka long kumne. Te lada phi ai permission friend ngan off ïa kani live channel checking video te ngan wan live da kawei. Mynta hi ngan wan, te ngan wan da kawei live. Te lada phi ai permission te nga lah ban leh. Tang ba lada phim ai te ngam lah re. Te ino ino ba don ha live channel checking video friend phi lah ban comment lada phi ai permission. Te lada phi kwah ban peit kumne te ym lei lei, phi peit kumne ruh ym lei lei, lada phi sngewthuh ym lei lei mo. Te don lai ngut i bru ha live channel checking video. Te nga ong phi lada phi kwah ngan check ïa channel jong phi friend phi lah ban comment ngan check ïa channel jong phi, lada phi don ino ino question shaphang YouTube phi lah ban comment ngan check ïa channel jong phi. I hope friend phi la sngewthuh ba don ne uwei u ba u comment bhai member watching bahut Nga sngewthuh namar ym don re bru ba watch, nga leh kumno mo namar don ne uwei bru u comment bhai member watching bahut kam hai. Ngim lah re ban leh ei ei. Lada nga kren jong Hindi ruh bun ki bru ym sngewthuh re. हम लोग कुछ नहीं कर सकता है, यही हम लोग का काम है। Ong kumta. Te friend, uno uno ba don ha live channel checking video friend, lada phi kwah ngan check ïa channel jong phi friend, phi lah ban comment, ngan check ïa channel jong phi ha kane laptop jong nga. Sngewbha ban comment friend namar lada phim comment te ngam tip re em phi kwah ne em ban check. Lada phi dei YouTuber mut, phi don ïa channel jong phi te mut lada phi kwah te ngan check ïa channel jong phi ha kane laptop ngan, lada phi comment te ka comment jong phi kan poi ha kane laptop jong nga, ha kane laptop. Ngan peit ïa ka comment jong phi, ngan khreh ïa ka comment jong phi, te ngan check ïa channel jong phi ha kane laptop jong nga ngan check ma. Sngewbha ban comment friend, uno uno ba don ha live channel checking video, te lada phi pat like te friend sngewbha ban like. Namar phi la tip nga wan live ban check ïa channel jong phi, mynta sngi ka live ka long kumne. Kam long re kumne, ka long kumne. Te balei kumne ngam sngewthuh re balei ka long kumne. I hope friend phi la sngewthuh, to uno uno ba don ha live channel checking video friend phi lah ban comment lada phi kwah ngan check channel jong phi, te lada phim kwah ban long YouTuber, lada phi kwah ban kamai pisa online, te phi lah ban subscribe ïa kane channel jong nga. Channel jong nga bun ha video nga la upload shaphang kumno ban kamai pisa online, mynta sngi ruh nga la upload uwei video, te phi lah ban peit ïa u video lada phim kwah ban kamai pisa na YouTube. Tang ba YouTube ka dei free friend. Ngi lah ban kamai pisa shibun tang ba ngi donkam ban ai por ruh. Te don lai ngut i bru ba don ha live channel checking video friend, phi lah ban comment, any day ïa por jong phi, katno sngi ka pin verification ka wan. Te peit nga ong phi, Jud Won NGFFX nga ong phi, ka pin kan wan, first of all phi donkam ban complete 10 dollar. Lada ka channel jong phi ka la monetize, lada ka channel jong phi la monetize, lada phi la kamai 10 dollar, lada la don 10 dollar ha kane ka Google AdSense jong phi, te ani Google AdSense kan phah mail ïa phi, te ka ong nga la phah ïa kane envelope, hata envelope ka don ani pin jong Google AdSense. Kata pin kan poi ha ïing jong phi, ka lah ban shim ar taïew lai taïew ban poi shapoh Meghalaya shapoh baroh, tang ba lada phi shong shapoh Shillong shapoh baroh, te ka lah ban shim ar taïew, hapoh ar taïew ka pin kan poi beit, tang ba phi donkam ban complete 10 dollar. Lada phi la complete 10 dollar, lada la don 10 dollar ha kane ka Google AdSense jong phi, te kane ka Google kan send email ïa phi, ka Google AdSense, ym dei re Google, ka Google AdSense kan send email ïa phi, kan send email ïa phi, te hata email ka ong ïa phi, nga la phah ïa kane ka verification pin jong phi ha kane ka address jong phi, te phi shu wait ha address jong phi. Te sa iwei ruh peit, ka lah ban wan poi ha, hooid, hooid, kan poi ha post office hi, phi donkam ban ai ha post office address jong phi. Te lada phi ai ha post office address jong phi, hata address phi, lada phi apply ïa kane Google AdSense pin no friend, phi donkam ban ai address, hata address phi donkam, phi lah ban ai phone number jong phi ruh. Lada phi la ai address jong phi, ha last phi thoh phone number, te thoh i number jong phi. Lada phi ai number jong phi friend, te mut, lada ita i post office kin wan, te lada kim chem ïa ka post office nong, te kin call ïa kata number, lada ka peit hato envelope don i number jong phi em, te kin call hata number, te lada kin call hata number, te kin ong ïa phi, oh, ani envelope jong phi ka wan na Google, te lada phi lah ban leit ha address jong uta bru ruh. Te ba ita, nga ruh hani ha Google AdSense jong nga, nga la ai address, ha address jong nga, ha last jong nga ai phone number, tang ai number jong nga balei. Namar lada nga ai number jong nga, te lada uta u bru la wan hani shnong ba nga shong ruh, te u easily u peit ïa ta number, te u call ïa nga, te lada u call ïa nga, te mut ngan rap beit, te lada ngan rap ngan kren ïa u, te ngan ong ïa u haei phi don, te kumta un ong ïa address jong u, te ngan wan ha address jong u, te ngan shim ïa ta pin. Te ba ita nga ong ïa phi, phi ruh ai ka phone number jong phi lada phi apply ïa kane pin code, lada phi ai ïa kane pin verification. Nga lah ban poi ha post office, oi, ka lah ban poi ha post office, nga forget ban add number phi lul. Ka dei kumta nga ruh ngam tip ha re shaphang ni namar nga peit ïa YouTube video jong iwei iwei bru ki ong best lada phi kwah ïa pin verification te namar lada ka la poi ha address jong phi, tang ba lada kam don re bru ba shim kata pin, te kata pin kan leit biang sha Google. Te ba ita ar lai sngi kan neh beit ha shnong jong phi, te lada ym don re, namar phi i tu bru ba trei government job ki thait bha, ba ita. Lada kim leit re, lada kim shim re ïa ta envelope, Lada kan pym poi re ha ïing jong phi, te kan shim biang ta Google AdSense pin, te kan phah biang shane sha Google. Ba ita iPhone number jong phi. Te lada phi la apply, lada phi la apply mynta, te la ïa add phone number. Next time lada phi apply biang, phi lah ban leit ha setting, leit hani ha personal information, ata personal information phi leit ha address, te ai biang phone number jong phi, te apply biang. Second time mynta lada phi la apply, te ym lei lei re, lada kam poi re, next time lada phi apply second time, te phi donkam ban ai ïa ka phone number jong phi. Te lada phi la ai ïa ka phone number jong phi ruh, lada phim ïoh ïa kata verification pin, lada ka Google AdSense ka la phah tang ba kam poi re ha ïing jong phi, phi lah ban apply license. Ha license lada phim ïoh re, te phi lah ban click hani more information, data more information, phi ai ka email ID jong phi, PAN card jong phi, te kumta ruh ka lah ban verify ïa ka pin jong phi. Ka ai license, hapoh license lada phim ïoh ïa ta pin, te phi lah ban use da ka phone jong phi ban verification ruh. Te la ïa tieng re kata, ym lei lei re, first of all phi kamai ïa ka pisa, phi kamai ïa ta 10 dollar, lada phi la kamai ïa ta 10 dollar, te lada ka pin kam poi license, hadien phi lah ban ong ïa nga ruh ngan pynsngewthuh ïa phi kumno phi lah ban leh direct da mobile jong phi, tang ba phi donkam ban apply license. Lada phi la apply license hi, phi lah ban apply da ka phone jong phi. I hope friend phi la sngewthuh. I hope, Jude 1NGFFX, I hope phi la sngewthuh. Te khublei shibun ba phi ai ïa kane question, lada ba phi kylli ïa kane question, namar lada phi kylli question kumne te ngam boring re ha kane live channel checking video, ngam ong re, o like ïa ka video, ngam ong re, ngan pynsngewthuh ïa phi direct. Phi bai tum Khasi o ïa. Ngam dei re Khasi, nga dei u Pnar. Oni, phi dei u Khasi ne, Pnar ne, Dkhar ne, uni ba comment, Jude 1NGFFX. U comment jong Khasi ruh comment, jong Hindi ruh comment, da bai da ngam tip re dei Khasi ne, dei Pnar ne, dei Dkhar ne, da ngam lah re, da phi lah ban comment hani, da phi ong nga dei u Khasi ne, nga dei u Pnar ne. Nga da nga la ong ïa phi nga u Pnar o. Dei phi dei u Pnar, da dei shnong jong phi, peit nga ong phi nga ruh dei u Pnar hi, tang ba ym dei full Pnar, nga ruh Dkhar hi. Nga shong hani Lumshnong, te trai phi tip ïa Lumshnong, lada phi dei u Pnar phi tip ïa Lumshnong. Ma Lumshnong ruh dei, don kawei famous cement, ka kyrteng jong cement dei Star Cement. Mut cha Lumshnong cha baroh da famous itu Star Cement hi. Te I hope phi ïohsngew kyrteng Star Cement, lada phi leit shaei shaei ruh phi i itu cement baroh dei jong Star Cement em. Kata Star Cement ka don ha shnong jong ngi. Phi dei Pnar, phi start Hindi ba dei, bhai, tum Khasi ho ya. Start Hindi ba, nga lah ban ai klap ïa phi namar phi donkam ban tip Hindi ruh. Namar Khasi Pnar da mut tang ha shnong hi, lada phi tip Hindi, lada phi tip English, da phi lah ban leit shaei shaei ruh. Te kumta. Te khublei shibun, uni ba comment mynta, khublei shibun ba phi, namar phi ai, lada phi comment kumne nong friend, ym boring re ïa live channel checking video ruh. Te nga ruh ngan kren beit. Tang ba lada phim comment re ngam lah re, nga tip ïa ka Lumshnong, nga lah, nga da clear, phi dei da clear re. Oi, oi, clear da, nga ruh la pule lai snem hani, kyrteng youth call school, Little Flower Secondary School. Hato Skrudar nga ruh nga pule hato, inang khynnah, haduh class 1 haduh class 5 nga pule hato. Te mynta ruh nga pule sha Bangalore. Mynta nga la pule 9 snem hani Bangalore. Te mynta nga la dep 12, mynta nga pule degree second year, te next year nga la complete ïa kane ruh. Te nga pule peit nga leh biang, nga leh peit ïa kane ïa YouTube namar phi la tip em, da YouTube ruh ngi lah ban kamai tang ba ngi donkam ban ai por. Te nga la ai mynta shisnem ha YouTube, te shisnem nga la complete, channel jong nga la monetize, 1000 subscriber bad 4000 watch time ruh nga la complete. Te ini dei baroh ba nga work consistently. Phi i nga upload video daily em, balei nga upload namar nga kwah hi ban kamai pisa na YouTube. Te sa i bru bun ha ki bru ki ong nga balei phim kren jong Pnar, tang ong phi peit lada nga kren jong Pnar i bru Khasi kim sngewthuh re. Tang ba lada nga kren jong Khasi i bru Pnar ruh ki sngewthuh, i bru Khasi ruh ki sngewthuh. Kata dei wi plus point. Tang ba lada nga kren jong Pnar peit, te i Pnar ki sngewthuh namar bun ha ki Khasi kim tip Pnar em. Tang ba i bru Pnar ki khreh ïa ka Khasi te ki lah ban tip ïa ka Khasi ruh. Haduh ka Khasi jong nga ruh ka dei 50% Khasi, 50% Pnar. Ba ita, Pnar ngut i bru ki lah ban sngewthuh. At least 80% ki lah ban sngewthuh lada ki peit bha ïa ka video. Khublei shibun Juting, ini live channel checking video ka la wan 20 minit mynta, ini dei baroh, dei question jong phi. Namar lada phi kylli question kumne, Haduh shi kynta ruh nga lah ban kren, tang ba lada ym don question bun, lada ym don bru re ba kylli question te lah sngewthuh em, ka dei boring ba. Te mynta don san ngut i bru ha live channel checking video, tang ba tang uwei i bru like. Te sngewbha ban like friend, lada phi pat like te sngewbha ban like, sngewbha ban ai kane thumbs up. Te Juting, I hope phi la like. Te inu inu ba don hangne, Jut 1 NG, I hope phi la like. Te inu inu ba don ha live channel checking video, mynta don san ngut i bru. Te friend phi lah ban comment, lada phi kwah ngan check ha channel jong phi, phi lah ban comment, ngan check ha channel jong phi hangne laptop. Lada phi kwah ban long YouTuber, ne lada phi la long YouTuber ruh, lada phi don inu inu question phi lah ban kylli. Unu uwei uba unu Jut 1 NG u la comment, u kylli shaphang hangne, verification pin. Mut lada ka channel jong ki, mut lada ka channel jong ngi ka monetize ha YouTube, te ata verification pin ka poi hadien katno sngi, te nga la pynsngewthuh ïa unu uba u la sngewthuh trai. Kan poi hapoh 2 taïew 3 taïew kan poi, kan poi beit ha post office, te data post office ka poi ha ïing jong phi, te data post office, te unu unu bru ba trei hata post office uta u donkam ban wanrah ïa kane post office, wanrah ïa kata envelope ha kane address jong phi. Namar kim phah re kata pin direct ha ïing jong phi, kin phah ha post office, data post office kan leit ha ïing jong phi. Hata post office don itu government, itu bru ba trei government nan, itu bru ki trei hatu, te itu bru ba thait ba. Hooid friend, kin ki thait bha itu bru ba trei government ha, khamtam ha post office. Nga la i mynta, nga ruh nga chong shane, nga phah parcel phah ruh sha Meghalaya, thait bha itu bru. Ka jingthait, like spam. भाई शादी हो गया है, ba. शादी नहीं हुआ. Nga kane ïa phi friend, nga ruh, nga mynta nga nang pule. Peit ine, peit ine bro, peit ine, nang pule mynta. Nga pat shadi bro, ngam don ine re khlieh jong nga. Nga mynta duty jong nga ban kamai pisa. Kamai pisa, kamai pisa mynta, hadien shadi karu, hadien shadi karunga. Kumta ngi lah ban ong jong Hindi bad jong English. Te, nga sngewtynnat mynta sngi don san ngut i bru ha live channel checking video. Khublei shibun friend ba phi ai ïa ka por jong phi ban peit ïa kane live channel checking video, ba phi sngewtynnat ban ap ïa nga. Te lada phi ruh ïoh jing motivation da nga friend, phi ruh lah ban sdang ïa YouTube channel jong phi. Lai lehrain re friend, lada phi lehrain te phi shu trei bylla beit, katno phi lah ban trei bylla, phi donkam ban enjoy ïa ka life jong phi ruh, em. Bad ita ai shisnem ha YouTube, shisnem phi ai, hadien shisnem friend phin ïoh beit ïa ka jingmyntoi jong phi ruh. Don une u Lazarus Dkhar u comment bro, kumno ïa u channel 234 ha kajuh ka phone. Peit nga ong phi, hooid phi lah ban create 234 tylli ki channel hangne ha phone jong phi. Kumno ban create nong, u ong, kumno ban shna. Te peit ym leh, lada phi don Gmail 10 tylli, 10 tylli, 10 tylli channel phi lah ban create. Important Gmail. Lada phi open inu inu account ruh kan pan tu Gmail. Lada phi create, lada phi shna Gmail ar, lai, saw, san, hynriew tylli Gmail. Kata Gmail phi lah ban create ïa channel jong phi. Simple create channel. Lada phi open ïa ka YouTube channel jong phi, te phi leit haduh profile jong phi, shu click haduh profile ne phi kat haduh add account, shu click ha add account. Lada phi click ha add account, phin ïa email jong phi haduh bun, don saw san tylli. Lada phi create Gmail saw san tylli, te kan ïa beit ïa phi haduh. Shu click hata, te lada phi click hata, te lada phi click ha profile jong hata na wan, te kan ïa phi create channel ne, shu click ha create channel, te ka channel la create. Easily friend ngi lah ban create channel, ym don jingsaja hi de ban create ïa channel. Jingsaja mut ban thap video daily, ban upload video daily, ban tip shaphang aïu ngi shna, shaphang aïu ngi donkam ban shna video mynta sngi, ban tip shaphang aïu, shaphang aïu ine i audience jong phi ki kwah ban peit video, ita dei jingsaja. Tang ba shna YouTube channel easily ngi lah ban shna. Te Lazarus Dkhar, hooid, nga la ong phi, ar, lai, saw haduh 10 haduh 20 haduh 100 tylli ruh phi lah ban create channel, YouTube channel, hooid phi lah. Lada phi don ar tylli number, te easily phi lah ban kamai. Tang ba mynta ym donkam ïa number, directly phi, direct phi lah ban create Gmail. Shu click hangne Google, lada phi lah Google, te create new account, lada create new account, phi lah ban create ïa ka Gmail, phi lah ban create Gmail la jong ruh, lada phi kwah, i Gmail dei spam mut, ita Gmail phim use ei ei ruh, phi shu kwah ban subscribe channel jong phi, phi thoh kyrteng ei ei, dep phi thoh kyrteng ei ei, dep te thoh @gmail.com, dep te ai password, dep te ta phi lah ban subscribe channel jong phi, phi lah ban peit video jong phi. Tang ba ine i kam ba nga ong phi, lada phi kwah ban long YouTuber, lada phi kwah ban ïoh subscriber shibun, te ine ine ba nga ong phi ine, lada ka channel jong phi ka monetize re, phi lah ban leh kumta. Tang ba lada ka channel jong phi ka monetize, lai leh re kata. Lazarus Dkhar, bro, ka Facebook wan AVN na ar le tylli, ha kajuh ka phone ban kamai pisa. Ha Facebook profile phi lah ban shna uwei profile, tang ba ha Facebook lada phi kwah ban shna ar, lada phi kwah ban kamai pisa ar lai tylli ki account, phi lah ban create ka page. Phi i em bun ha i page, lada phi i ini top follower hapoh Meghalaya, itu i dei jong government je itu baroh, itu baroh dei page itu. Phi tip, itu mut ngim, itu ym dei re friend, lada phi create hato dei follower. Te profile mut mynta, profile jong ngi ngi lah ban create, ngi lah ban kamai pisa na profile, mynshuwa ngim lah re. Te lada phi kwah ban kamai pisa na kane Facebook ar lai tylli ki channel, te phi lah ban create ïa ka page. I hope phi lah sngewthuh. Te lada phi kwah video shaphang kane, kumno ban create page ha kane Facebook, phi lah ban comment, ngan pynsngewthuh ïa phi kumno phi lah ban create ïa ka page ha kane Facebook. Shaphang kata ruh nga lah ban pynsngewthuh ïa phi. I hope friend phi lah sngewthuh. Te mynta nga la wan live katno minute. Katno minute nga la wan live, 25 minute. Te khublei shibun friend, ino ino ba don live channel checking video friend, lada phi pat like, sngewbha ban like, sngewbha ban share ine video ïa paralok jong phi ruh. क्या नाम है आपका bro? क्या नाम है आपका bro? Nga kyrteng jong nga Bitu Shah bro. Nga ai kyrteng jong nga Tech Bitu channel, namar mynshuwa ruh nga la create channel Tech Bitu, te nga shna video jong Hindi, te nga la shna ar ne 300 tylli ki video hato, te nga la delete ïa itu channel namar itu por nga leh bit palat man, namar send ïa video shawei shawei platform, te bun na subscriber nga la ïoh, tang ba itu subscriber ba nga ïoh itu baroh i subscriber i dei, ym dei re ba pait ïa channel jong nga. Ba ita nga ïoh subscriber 2 ne 3,000 kumta nga ïoh hato channel, tang ba views 10, 20 kumta i views. Ba ita nga delete ïa itu channel namar bun ha nga leh, namar nga trei first time ha YouTube, ngam tip re em. Ba ita nga ïoh subscriber shibun tang ba ngam ïoh views re. Ba ita nga demotivate, te nga delete ïa itu channel. Te ine channel nga wanrah, te ine channel ki support ïa nga shibun, te mynta nga la poi hangne. Ine baroh ba nga la don 1800 subscriber, te ba channel jong nga la monetize, ine dei baroh dei jing support jong phi friend. Namar lada phim support re nga tip ngam lah hi re ban complete ine 4000 watch time. So video ka dei hard work jong nga em, namar phi la ïohi nga upload video daily. Te nga la ong phi ruh lada phi don eta passion ban upload video daily, bun ha ki briew Khasi kin support bha ïa phi. Hooid, kin support bha ïa phi, tang ba phi donkam ban upload video daily, lada phi upload video daily kin support bha ïa phi. Te lada phi kwah proof, lada phi kwah proof ngi lah ne em ban kamai pisa da online, da kane YouTube, te mynnin hi nga la upload uwei video, nga la pyni proof ïa phi katno nga la kamai, te phi lah ban peit itu video ruh mynnin nga upload. Phi leit hangne ha channel, te leit hangne ha channel jong nga, te check second video dei jong mynnin hi ngi lah ne em ban kamai pisa na YouTube, hato nga la pyni proof katno nga la kamai. Te tang ar sngi mynta ka channel jong nga la monetize, te ar sngi lada phi peit, lada phi ruh try, lada phi peit video mynta ka poi advertise em, te lada advertise nga kamai pisa. Kumta mut da ha YouTube, lada ka advertise ka poi ha channel jong phi, ha video jong phi, te phi lah ban kamai pisa, tang ba lada ka advertise kam poi re, phim lah re ban kamai. Te kata kawei question phi donkam bha ban tip. I views im important ne. Ha views ba phi ïoh, hata views donkam advertise. Lada don advertise, 100% friend phi lah bha ban kamai pisa na YouTube. Te friend, sngewbha ban like friend, nga la ïohi doh mynne don saw san ngut i briew ba don hangne ha live channel checking video, tang ba don tang ar ngut i briew ba like. Te sngewbha ban like friend, lada phi pat like te sngewbha ban like. Te ino ino ba don question phi lah ban kylli friend, te lada phi kwah ngan check ïa channel jong phi, phi lah ban comment, te ngan check ïa channel jong phi hangne laptop jong nga ruh. Te mynta la dei 30 minute nga la wan live, te next nga don 60 dollar mynta tang ba pin verification kam poi re. La katno, JUTYNGFFX, nga kwah ban ong ïa phi. La katno sngi, la katno sien phi la apply ïa kane verification pin. Te lada phi la apply, sngi aïu ba phi apply, te mut duh kata sngi haduh mynta, mynta la dei katno sngi ka pin phim ïoh re, sngewbha ban pynsngewthuh ïa nga, sngewbha ban comment, ngan peit ïa kata pin ruh. Sngewbha ban comment, ngan peit, ngan tip namar try phi ai, try ka la poi address jong phi tang ba kam poi re ha ïing jong phi, kata wei, kata dei wei, kumno nga ong, fault mo, mistake mo, ne ino ino briew ba trei hata post office kim shim re kata envelope jong phi, namar phi la tip bun ha ki briew ki phah post daily em. Ba ita phi lah ban comment sngi ïa u ba phi phah, te mynta ka la dei katno sngi phi lah ban pynsngewthuh ïa nga. Bro, katno sngi, katno subscriber em kam sponsorship. Peit nga ong ïa phi, sponsorship nong main, ki peit ha ni, nga ong ïa phi ki peit ha views. Lada don views nong, te phin ïoh beit ïa kata sponsorship. Tang ba lada ym don views le phim ïoh re ïa kata sponsorship. I hope friend phi la sngewthuh, views important. Lada phi ïoh views shibun, te sponsorship kin poi beit hani ha channel jong phi. Nga send 15 tarik February 2024. Mynta pat poi re. Kumno, mynta pat poi hi re 15 February de, kumno phi ong ba phi apply, ba phi send 15 tarik February 2024. Mynta dei ano tarik, mynta dei 28 tarik January 2024. February pat poi hi re. Te kumno ïa phi, 15 January bro, oi. 15 January phi la apply ïa ka verification pin. Te mynta ka la dei katno sngi, la dei 10 sngi. 10 sngi, phi shu wait shi bnai, 1 month phi wait, la phim ïoh re, te phi lah biang ban reapply. Shaduh lada hapoh shi bnai lada phim ïoh re phi reapply, hadien lada phi la reapply lai sien, lada phim ïoh te phi call ïa nga ne message nga phi, lada phi leit hani about section jong nga ruh don i number, don i WhatsApp number, don i Instagram channel, Instagram profile jong nga, phi leit hato to comment, ngam pat ïoh re ïa kata verification pin. Te next time lada phi apply second time nga ong phi sngewbha ban ai phone number jong phi, address. Sngewbha ban ai phone number mo. Namar nga la ong phi lada phi ai phone number jong phi te ki bru kin call beit. Namar kin peit beit, lada don phone number te kin check ata number, kin call. Te lada phi available hata address te kin poi beit hata address jong phi te kin ai ata envelope. One more attempt will stop showing ads. Ka thoh kumno ini, one more attempt will stop showing ads. Ka thoh kum, phi la apply katno sien kumta? Katno sien phi la apply? Leh kumne na ba phi ju call ïa nga da ngin kren di kren namar nga ïohi phi tang ba phi la apply tang shisien nong mynta. Ar sien phi la apply, ar sien ruh phim ïoh re, ka ong kumno ba phim ïoh, kan, peit nga ong phi ar sien phi la apply mo, nga la sngewthuh ïa kata. Katno sien, first time, sngi aïu phi apply first time, date, month, and the year, first time phi apply. Phi apply last year ne, last year December ne, January ne, phi apply second time, ka shim katno sngi gap ba phi apply second time. Ba phi apply second time friend, phi donkam bha ban research ruh. Lada phi apply ha em ïoh jingmyntoi, lada donkam bha ban research baroh ruh. Ar sien phi la apply nga la sngewthuh, tang ba ar sien ruh phim ïoh re. One more attempt will stop showing ads. Balei ka stop kumta? First time phi apply sngi aïu bro? Hoi, hoi, friend, nu nu ba don ha live channel checking video. Ngan off noh ïa kane live channel checking video friend, namar ka la dei por mynta la dei 33 minute. Te next week ngan wan live biang, te ngin kren kumne hi. Namar mynta la lut internet, namar phi la tip nga video ruh nga la upload. Te haduh live channel checking video ruh nga la wan shiteng kynta. Te khublei shibun ïa phi friend, ba phi ai ka por jong phi ban wan ha kane live channel checking video. Te next time, next week ngan wan live biang, te ngin kren kumne hi ha la live channel checking video. Te nga kwah ban request ïa phi friend, sngewbha ban support ïa nga, support ïa nga kumne hi, namar lada phi support ïa nga te nga sngewtynnat ban wan live kumne. Te lada phi pat like te sngewbha ban like. Te next week ngan wan live biang 7 o'clock, te ngin kren biang kumne. Te Jut 1NGFFX, phi lah ban call ïa nga ne phi lah ban message ïa nga WhatsApp, te ngin kren namar lai chim, lai kumno nga ong ïa phi, phi don hap, nga donkam ban kren bad phi namar phi ar sien phi la apply phim ïoh re em baita, phi ju call ïa nga ngin kren lang te kan ap shuwa sngi aïu phi apply, te apply second time hadien katno sngi phi apply, ngan kylli phi shaphang kata. Te khublei shibun ïa phi friend ba phi ai ka por jong phi ban peit ïa kane live channel checking video. Te friend phi lah ban share ïa kane live channel checking video ïa paralok jong phi namar Lada phi share te ngi ki bru ki lah ban tip, oh, don hi bru da poh Khasi, da poh Meghalaya, da poh long YouTuber ba pynsngewthuh kumne, te phi lah ban share ine i video. Te tang ita mynta ki friend. Khublei shibun.